jingïoh kaba khyndiat, ka skim kaba khyndiat, bad kaba ngin ïoh bynta ma ngi ki shnong ruh ka long kaba khyndiat. Hynrei kaei kaba nga sngew ban pynpaw ha kane ka por ba ka jingtreikam kaba long khuid ka jong u MDC, ka transparency kaba i treikam i ba kat kaba i ïoh im tyngkai shuh, i ai beit sha ngi u paidbah. Bad kawei kaba nga sngew ban ai ïa ka jingïaroh ha kane ka por na ka bynta u MDC ka long ba u buh ïa ka politics shadien. Kane te ka dei kaba la ktah ha ka dohnud ka jong nga bad jong ngi lang baroh, bad lehse ka lah ban long ruh ba kane te ka long kumba dung u shah shisha ba ngin ïai kynmaw sah shirta ïa ka politics shadien, hynrei i buh ïa kane ka jingïarap ha khmat. Kaba im shym kheiñ ban ong ba ban da dei kiwei kiwei nga tharai kin ong ba, o ngan ai ha ki briew la jong, ngan sam, ngan phah sam lyngba ki briew la jong, ba ki don ki member ki jong nga, ki don ki nongtrei ki jong nga. Hynrei em, MDC jong ngi Bah Charles i ong ba ngan ai ïa kane ka jingïarap sha ki rangbah shnong, namar ki kham tip ma ki kino ki longïing kiba duk bad kiba kyrduh. Kum shi bynta ban dang ïai bteng ban kner ïa ki kti jingïarap sha kiba duk kiba ngat ha ka lanot jong kane ka Pakhang Shnong ha baroh ka jylla, u MDC ka Mawhati constituency, u Bah Charles Marngar, u la pyllait biang sa kumba 60 byrni u khaw kaba la pynmang na ka MDC scheme sha ki 14 tylli ki shnong kiba don ha ka thaiñ Mawrong. Nalor katei ka jingai u MDC, la noh synñiang sa kumba 15 byrni u khaw da u Bah D.D. Laloo, la ïadon lang ruh ki nongïalam ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawrong Area, kiba kynthup ïa u Bah B.D. Makdoh uba dei u president jong ka Synjuk, lem bad kiwei kiwei ki rangbah shnong jong katei ka thaiñ. Une u khaw hangne uba don ha khmat hangne, 15 byrni, u dei uba ïarap, 15 packet, u dei uba ïarap na ka liang ka jong i. Te khublei shibun eh, u ma, ïa ka jingjynsur mynsiem ka jong phi ba phi kloi ban ïarap lem ban ïasnoh kti bad ngi hapdeng ka jingeh kaba kat kane, kaba kum ki nongshong shnong ngi ïakynduh. Te ha kane ka por khnang ban ym slem na ka liang jong nga ruh, ngi la pyntip ba ha kane ka sngi ngin don ïa ka jingsam ïa une u khaw. Kumba nga la pynbna kine ki taïew kiba la dep, ban pynpoi sha ki shnong, bad da ka jingbthah ïa ki rangbah shnong ba kin sngewbha ban pynpoi ïa ki kyrteng tang ïa kito ki longïing, ki riew kynthei, ki khunswet, bad ki longïing kiba mad ïa ka jingkyrduh kaba kim don lad shuh ban thied jingbam. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne lyngba ka media, khnang ba ka constituency baroh kawei kan tip ba une u khaw ba la pynmang shane, ngi pynmang 60 packet, 60 bag, ban sam na ka bynta kine ki shnong ha une u surok Mawrong. Te ngi sngewkmen ban ai khublei ki rangbah shnong kiba la ïatrei shitom lang ban phah ïa ki kyrteng jong kito ki longïing kiba donkam ban ïoh ïa une u khaw. Te mynta nangne ngin pynpoi ha ki shnong ki shnong na ka bynta ban ai ïa une u khaw sha kito ki longïing kiba ki rangbah shnong ki la jied. Te nga kwah ruh ban ïathuh ha kane ka por ba ha kane kajuh ka sngi mynta ka sngi, nga marwei ngan ym lah ban leit sha baroh ki shnong ki area. Hynrei ha kane kajuh ka sngi ngi ïathuh ïa phi ba lai pick up u khaw ngi la phah kit sha ka surok Mawlasnai shaduh Block 2. Nangta naduh kane ka surok Mawhati pat de, naduh na shnong Nongkha, namar ka shnong Nongjri ngi la dep ban sam ha katu ka sngi, naduh na Nongkha shaduh shapoh Umsiang, ki don saw tylli ki pick up kiba la ïaid mynta ban pynpoi ïa u khaw sha ki shnong, kumba ki rangbah shnong ki la pyntip bad ki la submit ïa ka list sha nga. Te kawei ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga, kumba la ong da u chairman mynta jong ka Mawrong Road, kane ka dei ka jingkyrpad sha baroh ki rangbah shnong, ki nongshong shnong kiba ïeit. Nga tip ba ki nongshong shnong hi ha ka constituency ka jong ngi, baroh ngi duk ngi jynjar, ngi dei tang ki nongrep bad ki nongbylla. Hynrei ngi la bthah ba ïa mynta hi ki don ki longïing kiba dang don u khaw ban bam, ïa shah shitom lem. Namar ba i jingïoh i barit kumba la ju ong barabor. Te ïa mynta hi ngin ai beit tang kito ki longïing shuwa kiba la jynjar palat. Te wat sngew ei ei na ka bynta kata, ngi leh ïa kane na ka bynta ka jingbit jingbiang bad katkum ka jingïoh ka jong nga. Kata ka dei ka jingkyrpad ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong. Ngi buh ka jingduwai na ka bynta jong phi baroh ki paidbah nongshong shnong. Bad ngim artatien ba U Blei un don ryngkat na ka bynta jong phi baroh, ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Hapdeng ka jingeh kaba ngi kynduh, ngi ngeit kumba la ju kren ba kito ki jingduwai kiba jar jar ki jong phi, kaba phi duwai ki longïing ki longsem, ngi ngeit ba ym slem shuh. Ba da ka jingisynei ka jong U Blei ngi lah ban jop ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang. Ba U Blei u plie ki lad ki lynti ki jingïada bad khamtam eh ha ka jylla ka jong ngi ba une u khñiang jingpang un ym ïoh ban wan ban rung. Te sa shisien na ka liang ka jong nga nga ai khublei na bynta jong phi baroh kiba don ha kane ka por. Bad kyrpang na ka bynta i Mama Didi Laloo, khublei shibun Mama ïa ka jingai mynsiem ka jong phi, ka jingkren ka jong phi kane ka por na ka bynta jong ngi bad ïa ka mynsiem kaba kylluid ka jong phi na ka bynta kine ki jingïarap kiba phi la ai ha kane ka por. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh. To U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat ïa phi, khublei shibun.